Ya kini ke episode lawan Rasha Pida KR Enterprises. Kebai ke one-stop solution dapat bagi furniture sets haki yang berinternat ke jongpi berpilak dan pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej, ngelor kiwe-kiwe ke tum ke budget ber ke design ke baki kuat. KR ke end-to-end construction solutions neduk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani pujat haki dukan jong ke KR Enterprises hayau tumir jawai lani hai surat shillong na berdagi jing tip berkamnya. Arlak tam ki beriu ki imja nakani kakam. Tapi kita ada pikiran ni ke livelihood, klaim kita pada gambar yang ultimately kita akan sustainable. Yun mental ada pi kem yu driver truck pi kem yu tu nong tidu yong kam dan kita lagi ketenrai kan. Kanu kam ke bayat tengku hi batu kau kam dia ke masuk badan dress. Bantel kampat ya kibar jela kam syong tang hangi kiseng bahalang. Tina mangnya kren ya chupang ke jak pol ada ki yo la tang ki he spa ban un na ni ban manage ya tu ke scientific mining te kam so ya hap kan. Kata ka scientific ni dang ya sengau tang hak kerteng. Practical link impat yo ikalong kumno. Come to the broader picture na. Come to the broader picture, broader Who are topic. you to say come you are not a moderator? Kublai pi barong. Sa shi sen li pdang so bhai pi sa shakawai pat ke episode jong karen san ya thir. Karen san ka bang ya kren ya mirjung mut bang ya thir halor ki mat ba pher ki bakta ya ka em lang ka salang ka jongi. Baraga ni ke episode mentas ngi ya kren halor ka we ni ki mat keba kejelahi mata ke keren kata kejing jelai kejing ti bean yo do yong bat kani kamat ni keren hadien kejing mi jong tu kejing jah po thangsko kebadan East Giant Hills kebajah ke santrik February kata mentau benai ha keba lai pulai ngot ki brio kila du oi yang kejing em bat kiwe pat kila mensau bat ki banyak shim benta ha kani kejing athir menta sngi ki don ki nong mi kmat na ki seng san pertai ba per Sekadiang ke jonga ngidon ya iba HM Shampliang ibre unong aiktin jong ke National People's Party ngidon ru ya i Dr. Bats Kemerbo ibalong unong aiktin jong ke Voice of the People Party nangtang ngidon ru ya iba M Kharkrang ibade unong aiktin jong ke Bharatiya Janata Party lani ke BJP nangtang ngidon ru ya iba Robert June Kharjarin iba mikmat na ke seng United Democratic Party lani ke UDP Bat ni don ru bat ngi ya iba Sambormi Lingdo ibalong u President Rangba jong ke Jaintia National Council ni ke JNC. Tikum pengan chupingan mau ya ki parlok ki bape ya ke program ke jongi ba ke jingpen sngo ba kinya ki jutang ke ba ki panelists kin say mentang sngi kin de kinya ki jongki baru forefront media kershan lani penrem ya ki jingpen sngo ki jongki. Tishwa mengingat cakap yang kita jingi ter ngeskua alpenkan mau kindiat halor ke rai ke jongi banya ter ini banya keren halor ke ni kamat kata ke bayadai bagi jingti bean yodo yong ke jela ke jongi. Bagi nyelek kumno bagi keren bagi ke jing shisha lani kata ke hard truth. Ke jingti bean yodo yong ke jela ke jongi kam shimla sange wat hadien ke jingkang la da ke National Green Tribunal House nam arajar khatsau. Kejing keli kalong nak kada hatu kadai kejing bam sutnyo kejing petlendat lani kejing ngabjar jong ki bor sensyar lani don de kiwe kidau ti banyak cakmat ya kejing ya keren kejong ya mata sngi nginya sedang baik ya kejing keli bani kong nak bentai iba HM Shampliang iba di inong aktin jong seng National People's Party ke bagi sutu baro ke babat yang ulakam sensyar ha ke jela ke jongi teba ningkong ni kwa banyak halor ke ni kamat mo nadu arhajar khat saw hadu mentak long khat waisnem bala khangla dak NGT ban ti yodo yong ha ke jela ke jongi ti bale pade bakidang yai mi kini kikis baka mi kita ke jingti bean yodo yong baki dan kita ki jingja jong ke jingya brio na waste nem sha away pat Kublai shibun. Ai kublai iki panelist yung ide ki bedon hakani kapor pat kumjo yafi bapi lum yangi mandakasi ne bangin ya sungsu lang ya ke iki kaba ngidon ba ya kajing kren ka ba pi wara manyathir halor ka illegal mining but kumjo ya kajing ja ka ba sungsi ka ba sujia ha katayo ban kong jo panai February de shwa bangan kren ni ta ki bro ngaso bangan nakaliang ka party ngakwa ban ai ya kajing solem
ya kita ki long yeng ba ki lai do ya ke men siam hado lai pulai ngot ha kate ke jingjia ba songsi apo tangsko dia bangi phai ya ka Genesis ngakwa ban pen kermau ya phi baro ba karat hole mining ka ba ngiju khot ha krim phareng ya ka jingti do yong ka ba la term illegal man ta ya ka ni la penio ya ka jingbit da I Professor Gigi Swell munshwa por idang long MP ba kanum ngat haki an jong ke mining jong kari jongi dahadien kata ka jingti do yong hapo ka jela jongi khamtam e haki thain jentia klaya klem da don jing penwit kat hadu UR hajar khat saw ka NGT kawanra e ka ban ba ombit shu banti ya ki rat hole coal mining ha ka jela jongi te kalawanra ka jingleng a ya ki brio ba ki brio ki baladon ya ka kamai kaji da ki post them ki bala imja da kani ka kam kim shum so nang shu ba anle kumno ba da ka ka livelihood ba ki kin sedang ban pej la ne ban phai shakawe ka kanja jing kamai ya ka jakpot jom te wat ka taru anda kalawan ka ban ho ar haja khat saw ki pai ba ki ba jumlien yang ni ka kam ki up dong dong balano on yo ya kata bala penbenan ka sarkar ba kanwan da ka scientific mining andre kala simpor khat waste hadu ar hajar arfusan ubnai January ngidang yo ya ka approval naka union government naka government of India bangin ya syakmat ya kani dan dalam dep yo ya kata scientific mining ru ngidang yo ban ai tang kumba laingut na saumut i kita ki lisensi pi kong kalong kum ni menta ngidei bangin perkhat ya ka livelihood ya ka jakpo jong kibrio kibala imja da ka jingti doyong ngamong tang yi nong ti doyong habang ong ka livelihood kamot kidai ki dukan sya dukan ja kinong di tiar nong ditar but bun kiwe gibreu ki balong surrounding ya ka economic activity ya kani ka kam syano kin like kini gibreu kabasuk banong naka governance kamut naka policy ka policy kala ka ong kumno ban khang sendon ya ka jingti duyong Andre, what is the substitute? Ni ai yu pai ba. Ngan pen kan mau ya fi por wanra ya ka ban ya ka timba ban. Ban khang ya ka jing pom dien. Hau 1996. Kat no kalau wanra ka jing yu pai ba. Kam tam ha ki than West Khasirs. Ni so tho ha ki tu ki por kalalong ka jing shisha hadu ata ki brio. Bakim so nang syo yo dakai kata ban kamai jakpo te kumju ngang ong ba yakini gibrio kibala jumlin manti doyong hang te hathain jentia nginum la ban pen sange mardor namar ka economic livelihood jongki kawan nangto nakani ka kam te habang ong kumta kamut ngamut bang ngimut ban persya ngimut bangin persya andrei ka transition ka di ban one slowly instantly abruptly ban shu kini ka jakpo jang kibrio ngatrai ka long ka ba sya ya kata nginya kren yang company sa halor ko to ka jing pinya nya ka jing ra ka scientific mining mo ti ngisu thoro ba ka jala miglai ka jungi ka de ka wei ni ka jala ka hakari ka ba
Rio spa ba ka jing don ki mar po khndo bo do yong de we na pleng jing ki but kat kum ka press information bureau jong snam arajar pu aru ko ong ba ka coal reserve ni ki pa do yong ka jala ka long sun spa nyopusan 0.4 million tons ti but kumangi tip hiru kat kum ka history ka ba ngi layo lum ba ka jingti yo do yong ka jala ka jongi kala dan mentala slam ba but ki babun ru ki long ying ki yo ya ki kamai jakpo na ka jingti yo do yong ti Henry ki don pades ki we ki jing smo khia ki bami na ka to ka we ka diga jing bam biang ki la jing ya da nang ta ka jing kta ya ka mei mariang bat kum ta teter ti nga kwa ban bu ki ni ka jing klini ba bat scam mom namar bang ye kran halor ka ngin sai kta halor ka jing sha kta ka mariang bat ka kamai jik po hadien mo namar bang ye kran halor ka jing ti be an namala khangla de ka da ka an banum sha ban ti piso ba uni udo yong ula banya yo what hadin jong ga jing ti jing sha khang da ka an da claim da don jing tip jong ka bor sarkar Pi khubri shibun ya ka ni ka la ka ba pi khot tingi ba gen ya kren halo ka ni ka phang ni ka jamil ba kum churi panelist ka ran ha ni ka ran san ya ka ta ka jingli ka jong pi ka jubab ko long very simple hawar jar ar phulai ka Meghalaya high court kala kren ka ba sha hang tu kong ba ka don ka complicity mo ka jing tip jong ka state always kum kini ka kam kinom la ban le ka tu hi ka long very clear number bakat ka honorable high court ban pinmi ya kum ka tu observation ban pinmi kum ya gitu gi jing kren ngam tharai kinmi claim kono ka jing shisha te ya kata ka bong mapi kita ka illegal mining baka don hot ni ya kata ba kuat man shua apor baka sarkar ajala shua baka kan ja tu ka jing silai umung tu ha ka tu ka krem tu ha aksan hot Hagu 2018, late 2018. Shua ka tu, pinla pa ka sarkar MDA hi ka ong bay bom dan ka jing ti do. Ya kata ka diga ka position ka ba ka government ka shim but hoy ki pai ba ki i ya kata ka jing ka latrok sharum shaneng mi udo yong ba top rektor par yum tu ti kitu hi ki pai ba ki Henry ke ba nga kwa keren ya keren hangni ko ba pipi yong bangin ya keren ba ka livelihood ke make environment hadin tipen lap ba kalong ba ho ngi su thu ya kata namar ba kuma I baru la keren ba kini ka coal mining ka kta ya ka livelihood ka kta ya ka environment per ka kta ru what ya ka right to life of the workers jong gidong trai tigai ka bang hindi ban ya keren kum ka civilized society kum ka society ka pla shy kalong kum nu bangin balance ya kita kin mri ban shu no shiliang Syawai. Nimla ban iknoru pek komenta. Lagi pikiran dia ke livelihood, kakta igi jingim beriu. Tapi kita ada pikiran dia ke livelihood, klaim kita pada ke mariang ru ultimately kita akan long sustainable. Tekum ka imlang salang hi ke bala syai. Gide menyekiran dia ka hakata ka dur ba kan dia biang lang baro. Keprishipun Pak. Ngi suthu mo kadi bandan kata ka balance hakabangi ni Oh, kuma syukran di fi. Ngak syukwa ban kuro ni India iba jiji swell I wanra eta exemption naga nationalization of coal. Hande ya ka mining act hi ka klam ong ba la exam naga Meghalaya. Okay. Ti ko ban poi she iba kharkrang mo. Ba ngi suthu ba katuga jingja ki buntli ki jingja mo ka jala ga jongi ba man ba mi kini ki jingja ba ong ba kadang ga jingya brio jing yap jong ki nong tray hapok ki krem do yong kimi be ki jing kli na ki pat ba balai ka yai ja ki ai ki la jing yada ha to ka balai ka sarkar ka sngap jar manu ban ba khli la demi kum kini ki jing ja ti dang hin ka sngi kini ki sngi balai nga yo ban le ka ngayo nga dang wat kini ngale research lo ni kamat bang yo ka kawai ka judgment jong ka Meghalaya High Court jong snam arajar arpuar hang tu ka boong ba nga chupuli hindian mo quote on quote the kani di snam arajar arpuar full bench mo kani boong the chief secretary to the state and the director general of police will be held
will be accountable if any form of illegal mine coal is henceforth discovered in the state. Ter kahang ni kala tho bet ba ki bor ba kli ki ban ba kli la dami kum kini jingja. Tiang ko abin kli phi ba namal phi la don ha kampulet ru menchwa. Haba ka ni ka judgment ko order kala don hang to hatu la don ni em bade ka jing pinchitom la ni ka jing ban ong ba accountability. First of all, Brisbane forefront में लखत यंगी, बल्कि fellow panelists. But first of all, नगलियांग नग party ni, जब I condolence mencuat, नग express any condolence tentang itu. Baik masa menjadi ki belaklat no, tu ka jengjah ba smosi, tu po tang sko. Jubab ka jengkeli jengpi, ngatai ka government tu kelak wan ki kelak orang statistics, pelak dari setiap kata sepatli ki case, pelak kem kata ngut ki beriu. Kebenar Januari, in fact, kan mau dah nyok trik, kendai trik kita kisngi. Kelami ke fact ke mengayak keren bagi patai kubur. Bang orang tu ba, you bentar lada pi kem you driver truck, pi kem you tu nong tidu yong kam dan jengkata pi kat nungut ke try truck dari dong truck du yong pin kem. Ini tiga berit bariai, tiga liber gitu pin kem. What we need is nginap lagi ketenrai kan. Bentar lada pimla ban kem tiga berai ke betrai ke tu. Tekan mentoy you pin kem tiga berit bariai. Te nganget ban ngahop. Because government mentah ngelai kat sangut nak kem. I just hope so begini kim dek kirit kiria but kidai syai kita kibriu ki belong involved lah kata trade. Namar balai ba kini ka trade hi ladangnya len makana mla hi ban len. I mean kala dek ba penyat dek syndicate kam dai syuk tangga you kam dai syuk tai ubri cement mun kuat penyat is a syndicate ba penyat kini ki berkhoi otherwise it's not possible. Mo kam long possible li penyat kat kini. But this involves 100 crores of rupees. Te mentalada I hope so kini SIT baka form ka government, police, bakin lej. They tangi tu try par, they follow the money trail chanu kapoi kita kapisa bakut. Then only ki pat baru they convince ba yes the government is serious. Namar men syuangi lai tangsko, kat sangut, hatu kampat biang. Pi sekat nul ngut kita gibreu dan kamen yap te. Kenang bengi la ban suntu ban ngintip oh enough is enough. I think it's enough. Ngatrai ngatrai keladin pun kendit yang gaman jungi kan. Ketika kita kembang iwa pak scam right to life mo sakat nungut kimin sim briungin do no lada yaimi kum kini ki sada ka keyboard senchar hi long kim long serious te. Dengan poi she iba ba Robert ni suthu ba hakini ki snem bala len ki jingja ki blami na kawai ka posh kawai pan kila don ki jing tokit ba per ki ken huon ba per mo kila don ka jing wanra ki kai pot ru bangi tip ru ka one man committee jong o justice retired piwi kata ki ru ka ju wanra ki kai pot na kawai ka posh kawai pan ban ai ka ki jing ai jing mo di ka sarkar kilat klenti kum no bante lakam ya ka jing ti be anyu do yong ka jala ka jing handai ka kum ka jing pe ka jong pi hatu ka don chi sha ka jing pentri kam hok ya kini ki suggestions lani kini ki measures ki ba la batha da kini ki committees ba pher Keban kong asang ai kublai pi khot angi ye ki podlok panelist ki bodon kat lang hang ni ngi stunat shibun ki view bat ko opinion ya ka ba lapan pau ya kini kam dei ke kam besuk kedok kata-kata kadi ka kam ke jarut kanu kam ke tengku hi bat ukau mungkin ya tengku hi bat ka kamai ke ji kam dei ke besuk ban address ti banjubab ya kata ka jingkeli ke jong phi ba hatu na kaliang jong ka government kala le nm ya ki suggestion ya ka ba lai na kaliang ka high court bat na kaliang ki committee bo per lada pipet omding tangka mekhli high court ka batik organism ya kene kata ka wi dip sutu pyu iwat ka supreme court ru ka simkhia ya kene kam but lada pipet house nambal adap ka supreme court ru ka pan ye ki ka ba ka sarkar kala deble nam ta ban prevent ya coal mining but ka sarkar ka haban file ka detail of debit haka tu ka what haka supreme court ru ti nalor kata ka sarkar ka issue shibun ki SOP standard operating procedure shibun ki norm shibun ki policy ban te alakam ya jing ti yo doyong ya jing shalan yo jong doyong ya jing khayi jong doyong
kalau penteri kamru ya ki provision jong ke MMDR ti ladangan ong ba sorkar kala penteri kablut ngan ong riban ong ba kamle iru kamlong pingan ainuk sa kum gejing don jong special code o MMDR ka sorkar kala ayat syakmat kidon ki special prosecution kum ka jingwanra ya ki calan sistem kumno ban truck ya ka transportation jong illegal coal kituru kidon ki penteri kam hinom la ban len ba kinom penteri kam ki kejing register de ki case mo la de pipet na du arajar khat sau mo hadu mentang trai thousand of cases ngadon ngadi lawyer ngatep ki bun ba ki case but nalor kata la da pinpet ke kejing appear jong ke MDA bat ki sarkar ki baladep kolong ba mensua haba ki obat ya u doyong haba kit ki theb itu 188 IPC mo i kendon i ba shukem driver sibit minute polite no you cannot put more than 24 hour hari menta POE ba kila pengadru ye ki kendon ki ba kham kia ki bodon apo MMDR ti lada pipet na kata ka angle ka pen i ba ka government kalong serious hari pide bersung thu i se karang idon hang ni sung thu ba kalong ba ka government tang na ladi klaim ke jing terilang jong ki various important stakeholder manoban inquiry manoban prosecute ka sarkar kam terikam tang chief minister lane tang minister lane tang MLA ka haban don kam ya ka administration haban kam ya ka police ka don kam ya ka investigation ka babiang ka don kam ya ka prosecution team ka babiang ba phin la ban AA ti nalor kata sakawai balingin ya len ya ka jing sisa ngathring we all agree on the same page banong ba kani de kam ka betung khu bat ka kamai ka ji bat ka yo khau yo ja jong ki breu ti at the same time ka haban exercise hi ta cautiousness jong ka ngan ai nuk sai phi mo ngadi na west hasil ngi banai ki khana ka bakumno ki breu ki kala duk omdi tang baduk la duk sel hadin baban ya u ding supply tu kuat phi andan kai kebajian adu batrikam ka forest conversion act pipet menta ki brum ta om dei ba ki kemen ban le ki kam bi anyan ai nu we nuk sam ta ki kam charkul kam khaurnga kitu ki nong rep la ne kitu ki nong treng tu kitip kam ba ma ki hadu kan no ka kta bakin thang yo ranga hadu kan no kan effect ya ka future generation jo ki kitip kam ba tang ba ka boongi ba sang pliang mene na bar ba kim don da ka we ka alternative la ni kata ka alternative ka bas dang ban wan menta leng ba ken RGS ka dang wan menta if you go to rural area pinu I menta kane ka rural livelihood start to taking shift to other kasedang ban shift menta ka jingdon jong ka intervention scheme jong ka government market intervention scheme mo ya ki marep ka jingdon jong kini ki producing group menta ban produce bun ki it start shifting na ka tu ko ba kile sa kane ka way hato kan kutno menta em kanom la ban long bakan kutno menta it will take time kan sadon ka por kabaki pat ba nong sung jong gajala kila im kumju hakabaki rep hakabaki tri ye ki kam dei la de pi ong khilet ro kinom tre no bolei ngane thu pi ka we mo personally ngala de brung ti krem do kila don ki por ka ba ngiru la le bala hadu kan no gajing ting jong sir kam dei ka busuk pin rung itu krem do om dei ka busuk ngane thu pi nom don ubru ban res ya la de la de pi thong khat no kan no pisaru ia ka jing im la jong ubreu dei u kham ik utu ubreu utu nong balaya ka jing im la jong ban ya ka sarkar ya ka jing im jong balai pat u haban rung hang tu balai pat u haban ris ya ka jing im jong u ban rung kat chadu tu ki krem ki ba ima te phim yu I telu hang phim yu I sho kal er ka baring men simru phim la ba sho balai ki ris kum ba ong ban se hap thong sang u ban khau pidon kam ban kamai pidon kam ban gaji kati mau kati siap ka pomding kini baro omdi ba ki bru kim song thu ya ka jing kordor ka pa mariang hanrei ka long ba kadang simpo dangi kum ka jala ban shift sa ki wei ki area bang yo ban kamai jakpo ti ha ka jing I ka jong kita ki ki daw ki ba penmi ya kini ki ki jing jia ki ba song si ya ka ba nomdon ba kemen ya ki ka bala jia hanrei teng ka ban ngut ya ka jing sisa hanrei ni ha ban face ya ka reality ni su tho bang ko pi ong hi ba kedai kamat ka ba bun ki jerwet ki jerwat mo namar ba kta ya ka
jakpo jong ke pliang ja jong ki babun ki bla tre hang tu ngin kren kham benya halor ke tu kamat mentang asko an poi sho iba sambormi ba kum away no ki way na ki nong yelam jong ki seng phalang ha ka rilom jain tia ngakwa bante nomar ba kini ki jingja ki bla jan de kini ki nong tre ki batre ha ki tu ki pa do yong ki barong tu ki krem ki ba bon apne jong ki hi kim de ki pa dulu mo ki de ki ba wan na shabar jalan na shabar jong kari kum kari Nepal ni Bangladesh ti habang itip ba ki don kini ki nong tre ha ki tu ki jaka balai pedang im juyo sngo ba ki seng bhalang ba kin dek khnra ya ki tu ki jaka ban ong ban khnra ki nong tre claim license la ni trading license la ni ki label license Pi ban ong ko anong kong ito ngai ko ble pi ba pila khot ingi sa kan deka rang sama ban ngai ko ble ro ya ki ba sim ban talang hoi ke de ka jing sha kata ba pi kali ba ki buni ki nong tre yang to ki de ki ban nabar han re ban ong bale ki seng bhalang kim le khanra long kata ro ke de ka we ke jing kali mo namar ngi kum ki seng bhalang ngi yang ha kata ka nong rim han re menta habang ye kran pat ya ka kam khayi do yong ka kam ti do yong Pilaya ihi habajia ki jeb syaki jaka bakendong bolong klau. Long lada kum kini ki jingjia kinum jia nginum tip hiru ba don ki ki batrai hang to. Taka banengkong hi ka jingkeli ka de balai ki wan ki bun ki bru ki banabar kalong kata ka de ka kawe ka jingkeli. Bawan mengi ki seng bahalang. Na kawe ka sengi sya kawe pat na we snem sya we pat ngidawa na ka sorkar badai ban ai da kita ki ain. Ki baklan kin ban yada. Menta ban ong no directly bangintip bau don kot de bangla na nepali na ngimla bantip hanre da ki don ki an ki bakhlain le da ka sarkar ka penreking ka jingrung ka jingmi kanum don kum kene ta ka baar ka long balai kine ki bun ki bru ki banabar ki batre ki par do yong kumba benrap ka bongi ba rabat namar bandrung po ka krem do yong mde ka besuk ta bun hi ki bru ki jongi kim tre ban le drung sepo ban ti do yong ki tre hi tang ba ki tre pada ki we ki kam Henry katahi ke we bantek la kampat ya kibar jela kam syong tang hangi kiseng bahalang. Kebanengkong hi kade kibar senong kibar ilaka. Lada kini kita lekam namar kinu ki jaka kibar don kipar doyong ki hab pok kajing pejong ka senong lani jong ka ilaka. Henry ngi kiseng bahalang ngi le ka kamram ka jong ngi chek ya kibar jela ya ka yeng ka jong ki. Henry ban ong ban le seklau ban chek ban lucia chek ka kam kalalong no ka kam chimet jong ki we. Teladang ngilet kalau along nak kumbangi lusia kan kalau kan sedon ke jingnya kelas takatahi ke bapolong ngi kiseng balang bangim julet kanrahi hande ke jing syai ke deka kam jong ka sarkar le jong ki department jong ka sarkar ban la kata. This episode of Rinsani Thir is proudly sponsored by Murphy's Kitchen, your go-to spot for delicious pizza, juicy burgers and refreshing drinks that hit the spot every time. From our sizzling chicken barbecue pizza and roasted pork peri-peri pizza to the all-time favorite chicken cheeseburger combo and signature mojitos. There's something for every craving. So grab yours today from Marpi's Kitchen at Maulai Putmori or enjoy the comfort of home delivery made easy and fast just for you. Marpi's Kitchen, where good food brings people together. Ngi poi biang shwe to kamat mo na i ba Robert ila German ne ong ba habangi ni shemye ki case la mi kum kini ki case ka dan kam ya ka jing trailang jong baro ki tnat kum ka tnat kulit la ni ki tnat ki ba toket ya kini ka benta but i ong ru nakadaw jong ka jing suki la ni ka jing bam ya don ka ta ka jing smu thu jing mut bon long ka shimpor ba Tinga kwa ban kali pi ba mo ba hatu ngin ong no ba ka laps na ni ka jing bam don ka ta ka jing sngo tho jing mot ha padeng kitna trikam ba pher lani yo lada ki pulet ru ki trei yo ka don pade ka nu ka political pressure nang thi pade bro ong ba naira ikan ka case kumtat bigom ngatrai lada pi pej ba na du ka ar hajar khat saw nadu bawan ke NGT ban hadu menta mene pinlap ba la don bon teliki case bala la register mo
te kata la sakhi de iba Robert ila ong hi dalade nama I de lawyer I tibha apo courtroom kan notili ki cases ki poi ka prosecution ka ya ka detection ka ya ka investigation ka ya te nakaliang ka home department ka home police ka la trail ki kam te chi sen la de ban charge sheet ban register ki case te kala poi po court te ban ong badon pressure from angle ba ong ban sange ne wat num register case ne kata kam don namar man kapor habadon ka jingkeno ya ka sarkar haba yo I ba laklem katrok hangnor no tela don ka jingkeli nakaliang ki press ki media ru ki jukeli ya home minister jongi home minister wong case has been registered lane larga don nga jingkeno nakaliang ka opposition tingi juang ba you file an FIR if there is a complaint instantly ngin page ngin investigate but ngin take to task wat la kataru ki kam kabadi ban le ki pulit ki le kam ha East Jende Hills ne ha Southwest Khasi Hills ne Hawaii ru pinlap ba ngin da page ngin da panda kelis kabun ki case ki ba register na war kata kadang ong ba kam dei ka basuk ban ong ban shu pendu ya ka khauja jong ki brio Light no, kum kata balalap, peleng bakala dega illegality, balalap bakala transport illegally, without papers, kamkot kamsla, kata kelayal kajong. Te kum baong mene ba ni don kam bangin rat dengkong nadu katenrai. Kamut ni de ban kem ya kito ki brio ki badon keti ban operate. Lane ban pati. Te lese kumbaong iba kharkrang ban syukem tang u driver no handyman ne u nongkit pateng te kanum poison no te lese dakane ka jingjia hapo thangsko kan penpeman ya kito kibrio kipatre kani ka kambian bat dakabam sim khia ya ka jingim jongki nong tre nongki nong bala jongki ka life security safety kila dibikin page from all angles tin mar kata daw nga ong ba nakaliang sarkar ni ai da ba but kadon ka instruction ka balong very strict ya ka police department ya ka district administration pangidei ba ngin kem but penstom ya kum kini gibri bale illegal things aku akan klip yang iba EP kan ni mo ki bon bahamo kamtam naga ki noyelam jong kaliang persya ki bakeno ba kini ki kambi an kamtam ka be day but ka jingti yo mar po khando lau de udo yong la ni la lau de emotion kimla ban ya bet ya identi klem ka jingtip jong ki bor bahalon dia bat ki keno ru ba kadon kata ka jingya so bot ha pedeng ki he spa bat katu ka ningut ki he sarkar pi don mon pi kalom ni ka jing keno jong opposition kan don bet mo kani kam politics te kaji keno kan wan bet la ka song sarkar mano kaji keno kan wan bet te ngang song ya kini ki perlok ki ba opposition tongin sya shitom ngribnai hapo ngribnai ka sarkar jongi kal ai deadline ya kani ka inquiry commission bahkan pek benia ikini ki baro bat kan submit ka report sa ka sarkar bat hangta in sapek ka report kalong kumno nado ki terms conditions jongka commission of inquiry la dep ai ngangai phiber hoi phle yo ngo phle yo I te ngin salap lut ya ka jing shisha chisen ba kane ka inquiry commission ka submit ka report tanggata haka terms of reference hangto bala ai ka commission ru bala ong de bade ban ai ya kum kata ka suggestion sa ka sarkar ba kumno ngila bangin lej sya ka sarkar kami sa Delhi ban yo ban penbet ya kani ka red hole mining kanang ba baka dei ka traditional system kani kadai nadu tenrai nadu mensuam mendai ba kibriu kila jumlien ban le kani ka red hole mining te in what manner bangila bangin regularize ya ka tabangin yo ya kum kata ka suggestion na kani commission kanang ba ngin approach ya ka government of India bahkan ai ka relaxation ta okay
An poi mentashi babat scam mo. Ba ngi tip mo hakini ki benai bla lej. Ngile i shibun ba ki kubor ki bede bat ka jingja jong u doyong. U bla ada ban extract la ada ban say ba bla bu ka ba ka sarkar hi ha ka jubab ka jong ka sha ka Supreme Court ru kala ong ba ki don hadu 32 lakh metric tons of coal mo. Hendrai hangni pade kat kum ka verification la ni ka jingwat bania jong da ka committee jong justice retired ka taki pade ka i ka shemba ka don tang khindiat mo. Nah haki tu kat nitli ki jaka ke bala deban pinbena ti bat ki don ru ki boong ba ke jingja jong ki jong u doyong mo tu 1,000 tan doyong ke dei nakadaw jong uslap ti kani ka jingja jong doyong tharai ke dei nakai ke daw tharai Thì kumia keren ya tamo lingkong ini ben don ka clarity Anong ba kacingti daw yung karat whole mining kadika tradition ngam tharai kan de ka tradition amar kan de ka ngi hangini ngimti kacingti daw yung kam de ka tradition joi ya ka tu ya daw yung lalap andalawan ka British te post British ngam la banong ka tradition ro to kaya kita kacingti kalau unscientific unregulated form of mining nga hanga ngam la banong pagade ka traditional method Katu Jojo ha, ilalong ni. ang It limo. has been declared as a cottage industry mo. Takin ta apnin an. Takadaw nga suong bakari tradition because of the cottage industry tag that it got. Tapi nang tahu deh. Habai pej ya kini ka mending lagi debate ya kini ka rat hole mining mo bakadai kata kan livelihood. Ka jinggeli ka banga kwawan bu hang ni kalong ba. Hatu kini kata ka illegal mining ka ba jamenta. Ka yai jia baru kat taru. But kani kamdai mo mandong tabaong opposition ka media ru ka ong ka court ru ka observe itu kataki commission ru ka observe ya kata mdai barong taga balik politics ya kani aku aban age clarification ni jingkran je ba Himalaya sa sangpliang te apa pikiran ni kani ka livelihood te kumeneng yu i ba ko kani ka jing thai dynamite kibri ka banai ba wanang tu te penlap hang tu ko long ba ki ba rung sapo kuma pikir jingkali mana kemdei ki beriu naga naga jelak joy kamu dah tu ki peti ka question of livelihood kolong very minimal ya ki local number baki barung sepok kemdei ki local tinang tak jingkali ke banga kwa ban bo ni kolong ba habangi keren ta livelihood ka ika critical question ke banga kwa ban bo kolong ba ban le ya ka rat hole mining makanaru pidon kami ka huge investment ke huge investment ng tu kam dei kamamud baki berit bariahi kimla bande wat ikarat hul mining ru tinggal apa isti saja ni stang ban tiang turun nong pir boduk no blahi badong ong ba kata ba umdan la chu dak kumwai pat mo ti hang ni aku ban de ka ban bu ke jingkili ke long ba hatu kan ni ka illegal coal mining kayo kiki ba mentoy nang ni hatu kadai tangki katu kat ni lene hatu wat ku berit bariaru uyo alat ban le ya kani to kata ke jingkili ke ko ban bu mo namar ku mende ke bong iba ke syndicate mo ki ba le ke illegal coal mining ki ban don kata syndicate mo ke ba ki ha ke wei pat ka benta don ki ba ong ka mafia ti ya kata kantin kolong khor atau don ki ba susi da penun kami ka kantin ru hindi penlap ang tu kolong ba bandon hi kita ka syndicate ka connection ki breu ki ba rit ke bariak jenja bakin don ha ka loop ha tigai ke bangakwa ban ya ban juba ta ke jingkali ki jong pi kolong ba penlap ba ka ne ka jing baros kata pe ki ong ba kini baru khoi utu doyong dei ubalati laslam Shua bendon ka kabar. Hendai hadir balik ka tu ka kila lek ben survey ben page itu kila boleh freshly mind. Hoi kaya kata ti, you know pi ka government kala ben ka persang man cover up hi. Ya kata ngimla benden ka persang man cover up hendai kimla ya kata ka jing sisa mo. Tiga wi ka pangakwa benong hang ni ka long ba. Ka ka pangakwa benong ba haba pikiran ya pang kini ka role juga state. Kemudian ibai orang ada kita ke opposition giong bagdan ke illegal coal mining file FIR. Come on.
haka democratic country ka don ka rule of law but ka government ka day ban ensure baka don ka rule of law ka MGT is the appropriate authority kala pass ka order but ka day ka kamram jong ka sarkar hoi ka liang jong position ngipin point ngin wanra ya ta ka jing ko ngin wanra ka jing duna but ka day ka rule jong ka government ban trai marka don ka machinery haka ke don ki resources haka but ka day ka legal obligation jong ka state hi ban de ya kata thì banong ba pen push back banong ba oh ka dia kam jong ka opposition ong kata opposition balai bangat super second dia mo long kam de le bang ong gumta kalong gumne pechne kat kum ke statistics mangaru ngala kren ya kata kaju iba robot ila kren iba kharkang rui la ong ya kata kaju ba ka an kala don bat ka an ka trikam but la don bun ki cases la lab register naru 8,000 khat sau till date ya kata la da fi kwa ba pin yo ek statistics so kitu te le se da hoy ka por ni sapan anyway so now in spite of all that haba nakaliang ka sarkar ni pensyai man ka por bang ila yo kem kata ila penstom kata ki ka kol la yo ban lum mo te nakaliang opposition ki tenra tenga nakaliang jonga ngong ba lada pisngo kumta pilap sebut hangno te soba file fire ya kata kam ka ba pilap le se ngi mi oi te poi te soba file fire ya kata go ikan ba kata go ka ba ar kalong ba iba iong benta iba iong ba hana kam kata ek livelihood kli ni iba naka Jaintian National Council arlak tam ki brio ki imja nakani ka kam Baro ko ke Gente Hills arlak tam kibrio livelihood kam de barung tang hakrem livelihood kade ki dukan ki dukan tayar basna tayar ki dukan livelihood jat itu palat arlak kibrio de kata kamut benta season khang mardor katu arlak kibrio shun yap jano ngango nge kata ndre kata barung hakrem ngamtip mano barung de le segi wara kibrio na bar ya kata ngimla ban percaya le kadon ka an ba de ban sim ya kata em có cái lộc bạc không nè phi cái lộc bạc bị beling ông như phi ya kata karun jong government nabar baga ki badon ha government ki ay ki pai ba different versions at different point in time cũng nói rằng cầm đi it is then so ba ai ka proof ya kata the proof I proof ya shaban don thang shaban jang to aksan ka ngi yos ngau naga government bak ong bakam don ki illegal coal mining ya kata barok hanya tip gila report kata ke ba so la da phi tip badon illegal mining to sobha ai complain ko wi kalong sobha ya kata kan ngi hakapor election ke don ke parti ke ba le ong ba thebot yangi ngi nirap ban penjunsur yaki ak bar khoi angni tementan dala thep bot enta tementa ki keno ba ong ba ki illegal ta de ki nei ba keno ba ong ba ki de ki ba te illegal le man khang no ya ka tu jing ti do yok pe ngi kham ong ba ngi ngen cha illegal coal mining okay let me step in hang ni mo kala bun than ka wi na ka ba khnang ba kan kut no ta ka jing ya kalong healthy standard ngi ki ba kham khna le ngi learn shubun ta ba tang ni ka wi dei ka ba ngashkwa ba dong ni ngidon hang ni ben te idon hang ni benati kawi ke bang skwa banong ye pisa ngasai khot e pisa dum chwa hadum ta rung andang khot i ta phi di no hi kai ye ngai bu bun ki rukom phi ngaskwa ban ong hang ni khnang ba nganom la ba ong kabala jia kala pen sosi banang ni ngidlan kai ke bang idon kam nang ni sa khamar kolong ban ye trelang kumnung ni trelang phila ban long pila ban keli ba bat kam ta kumno European ne trelang bat PVP om dei bong bang ye trelang tangan IUP ka wei ka nuksa mo la da pin pet ya ko OM ka ba issue da state government ha ka lai photorik November ar kani ke de ke SOP ka ba kumno ka state machinery ka di ban penduna ya ka jing ban rat man khong ya ka jing ti do yong kai ka ba ki suggest la da pin pet ya ka point 10 Kaong ba kirang ba senong ki doloi ki nokma ki village head kini ban de trelang as one unit along with the police along with the district administration along with the district level grievances committee
kumno ban rat no khong hang ta. So this is a step that we can, all of us can step in. PP peniyat ya ki HDC menta, you can issue direction ya ki headman jong pi menta, ya ki sim under this. Kani ka ba pi lada ka government menta ka kwa ban shil ye kita ki bru ki bale ikam. Why can involve ya ki headman? Your headman ka de hakti jong pi menta ba pin issue direction ba onang na sakman. Hari tang kani ka wei ka ba nga chukwa ban ong with experience haga public life ka ba nga ngaladon. Kanu ke be tungku hi but u khauja ding ha belong very cautious. Ai nuksai ki hawkers. Something they ba affect hi ka livelihood they kam de ka busuk. Kam de ka busuk isa idon hang ni mo gine keren ni ka jigisha being a police department. Phindom la len ba bagi bro ki involve ha ki kam illegal activity from samudra. I will give you a small example ka ba POE be hanong kadong kinong kamay kali claim registration number claim permit. Kidan anom dei kita ki bro bahek bahan gile kita. Ki bro jongi hi. Ki Muhammad jik ki Muhammad senjar. Ngemla ana ban teng ban ha ka jing so jangai teng am kam dei ka basup ba phin chule la ka le ya kano. Ka ei ka bangang yo i ka ditang ka ne ka wei. Ka ei ka bangi don kam kolong as a civilized society ko ba ma pisa piong. Ngin sedang banwanra ia kata ka sistem ke ba ngin ailat ia ki beru jongi bakin imja da ka wei ka kam ha ka jingu i jong ade the moment ba ki beru ki jongi ki sedang ban imja da ki wei ki kam de wat la da ki ong khilet ro ki nam let tu po kram doyong em kalong hadu kata ka de jingma ka ban rum tu po ka jingu i ka junga kalong ta it will take time we can work on this ong ni kanya marba mental akhat wei snam gen sakat nus nem ni haban abang ka sarkar kan man da ka wake alternative ken na takadaw khanang ba ka nomdon shu ngala da bong phinga puli ya kani ko em ka ba issue da ka sarkar 2022 MDA 2022 la MDA ka ong ba involve na du ki headman em kata if you want to hide jingkli kong nei ibu jingkli na takadaw khanang ba ka lanu ngin wanra ke jingkala lanu jingkala kalau on that same objective kalau ni menta ladangi ong to ngin khang lo ka jingti duyong bi ain ka balong red hole mining te kamut ngi de ban wan da ka scientific method da ka scientific method menta kumba laingut kilayo ya katuka mining lease mo license te menta kini ki bri wila jumelin ya kan ka kam kamut ngi de ban ailat iki bakin wan hakan ka kam ke scientific Temata nama ka procedure sabsine mo. Nama ka procedure jo ka scientific mining ru kalong very lengthy. So eta. Kamdei ka basuk. Ban apply ya ketu ngidon kam ki clearance jo ka environment clearance nang ta ngidon kam pollution clearance nang ta don saki mining clearance, so many clearances. Hisu to. Te namar kata ka daw ka simpor. Dei hakata ka jing simpor jong kini ban I license. Te hangta ken kibriu kilang tengin le kumno ke other than mining pada kidang don de ki ya ka sarkar pi menta nakaliang sarkar ngila interest ya ka basin development ngidon ka Meghalaya basin development nang ta ngidon ka nakaliang ka CNRD department bat ka agriculture department ba ki de bakin ai ya kum kita ki scheme ya kini ki breu ba kin imjano da kato chubo ni ai ban ri dok ha ri sniang ri CR kum kita ki kam ban thung jing thung chubo thung no da sansar ne ha kitu ki jakalom kum kitu bati do yong da thung sansar tu dang im sansar na ta o bon ki kita ka scheme man ta la de pen kre ba ngin ai ki package ki kawai tangi wei pon ki bos kwa interview ni la da philet kini ki gold deposit area kini ki chaka badon bakham don do yong la da phin pet phinom la ban len ki de ki chaka ki bakham sei so lat no ki area so ora ka tu ni henry ki bubun hi ki de ki area bakham sei so kawai ka ba ha ka jingu i ki jonga mo kawai ka ban sayarap ba ya ka ban wanra ya ka alternative kadi ke tu program jonga government ka ban sedang ban ai market protection yo kuai pi ki breu nang ni sakman kini ki area pin southwest west kasil kitu ki jaka badon area ke babah bah kuai tinang tu lada ki breu hang tu ki jaka hadin habot dei shipho snem la ne san snem ru snem kuai la ula long ti kan sedon hi ke jing shift te
kinong rap pun kisong tu ki beru ke basa ang tu area kisong tu ya ke jing mensau jong kan ke kam ti marpo kdo om dei tang u do yong ti ailat ya ka system gen ailat ya ka port phenom la bong ba mentah kan mi so ngan ailat i babat scam ba iba kharkrang ngan chuong tang gani mo ka piong nen tani u tu kwain dei ngasuk thu lamar ba harilom jaintia dang baklang menchim snem ne ars ne menchwa kladon ka wei ka story ka bangayo le kadi ka success story jo ita iba mo irang ba iba menchwa iti do yong idon ka pa do yong henry kata ka pa do yong ka ba idon mentai lapan kelano ya ka ku keper so nyam tra di kita ki ke ba ka sorka kadi ban encourage we are doing ba ki jongi bakin shim no da kini kilat ki let ki tu than nong jri bosora area ki brum ta start shifting toward agriculture toward yes ngan jadi keren jung i ba Robert mo kiong ba kita kira ba snong ki don ha po kajing penya jongka VPP i si mo tok accept kita kasih jadi ke ke bejia menakan di kelong ba tu jing jia thang sko hai jing jia ki wi benta kan di ha jente hills ke badai ka EC jong ka NPP bat ka UDP Tega mut nadu nang tu hi kela feel hi. Kamut nadu na jurong ruah terakhir dek hendak kata. To asal dia. Sama ni lada perkan ba kata ga je tang hajen ti hil. Southwest kadang hap Piru idon ni kata. Snap pendiat ma. Jat bingi lai kerana ke kam do yong ma man ya mix up ke politik 2000 syarang ta kam ya haptan. Mentangin kerana kejung siangang ada na pok kliriat nga ngati bahaya kato ka kam ta kum boong i sarmar bo ma baka kinong ti ki barung krem ki dai ki bru ki banabar ta bangi kerana ke livelihood kelong kejak pok amde jong kita ki barung krem habangi kerana kejing trok kinong song bukan habangi kerana kejing ti do yong ngide mas ngotu kan kumno ka prosedur ka yai mentau nong ti unong kit udon ki babun ki batre ta habda ngan kran particularly ka district jong imo ya ki izan hill Pinda pet bahaya ka is jantel da dew yong uyaj ka market ka he ka yo daduk kidukan sya kidukan kuai ka he lada khang dew yong sebab kumbolong menta bala ja kan ka kes thang sko pinda je po is jantel kan kerja tahabangi pet ya kan ka kedew hi ba dew yong dew butlum kan jong ka khayi ka pateng hapo ka is jantel bro ka we teban ong im tang tau he spa kamlong ka badai kan namar tau he spa umla ban trew dew yong Menta dangi kerana kita ki burung kerem ngaku abanang kumne sudon bok bakirung ki biru ki banabar. Subu derung pradok prasna mujongi kata katu ki bala khlat ki de ki biru jongi kat no kajing kata. Ya haksat da yar ki don ki lokal. Tabale ki duna ki lokal nama ki lokal ki santur kan ba kadon jingma takim tre rung. Tamenta bangin banong bangin khanglat ki biru ki banabar ngimla ka bisnes ngimla ban yat tang mangi ki trai muluk. Hendai ke badon kam kolong ya ke government banwan ra ki ain gen kumnu ban tek la kam ma kenang bakin long kinum long lai lan kam tam kum kini ki Bangladeshi hendai ke bang aku ban kran hang ne kolong baya udew yong hi mentang i ong bakam don ka scientific kadai kata tengi dai kran ya karat hole mining dai ba ki briu jong i ki kwa ban le ya karat hole mining kadai ke jaka ken ke badawan madangim tre da karat hole ngimla ban tre udew yong Minta kumba iba asyang piliang iong ya kene ka scientific mining balayo license ka open cast. Minta ka open cast dengi kran ya ka jaka kami hab bangin la open cast. Minta khendian okang iban. Pin klong yaw dew yaw khundeu nyau peu put. Pin se yaw dew yong balai saw put kata ka bum la long pin dape jaka be state. Kat ne ka jing jorong dew yong kila banti de ka JCB. Hindrai minta haba ka sarkar ka snaya ka an kide ban la survey kenya ka area. Kene ka jaka kumnu ki an ka hab ban sina scientific ken. Tengila dangi paipat sa kamariang damentang ya keran bah ki jaka barab doyong kimi ki so ki jhur kalong ka ke bapau kalong ba kajing tre doyong kam kata kenya karab karyang handai ka we ka bangim la pat banlen long ka kata pat ya ka ka bangidi tolong ha kata ka rukom ngidan kam kenya ka scientific bakan yada ya ka jing mensau bat bakan yada ro kamariang handai ban sinapa ya ka an ngimla kin ban sukopi ya kan ka an bat ban pesang ne Ngide banyak kat kum kajing syak ka jaka kan kata long ka jai kajing sisa. Abang yang kita mau ambil kan benda. Pi kau ini long benda kau iba. Benda anga happy go ka lat ban cuba mo. Kau ini long benda iba Himalaya sang pilih ong bangi let saka sa jande hizbing campaign per election. Kata ini bersutu kau long bangi ni klub ong
Bangi. You come to the broader picture, na. I mean, he told you guys He connected pelatih. Bertengah keren. Come to the broader picture, broader Who topic. are you to say you are not the moderator? No. I should be very No, blunt here. it's So not not like the that. moderator, she is the moderator. As long as he allows me, I will speak. Kawai galong ba, ngiyong ba, ngimong ba ngin siya ta ke illegality. Hindi ngidei ban kumakren ba hi galong ba somehow number ba ngidei ban bargain ba ka central government kumnu ban regulate ya ka rat hole mining in such a way ba ya ka live ya ka life jong ki miners protected but the environment protected phi ka wi ka ek jing ang ni galong ba kani ka ek ba wan jak san kalong how 2014 kalong ba ka government jongi not to menchua hi jing cha wan ada ni ka rat hole mining ada ka government not to menchua kala regulate in such a way ba kanom kata than ya kata ka environment but ya ka life jongi miners on yada ngatrai ko work NGT ban ru kanom la ban wan how 2014 kala ban like ru ya kata hindi ka problem kalong ba la shu I ya ka tiga ka bangingi ko abanong bangim ong bangin to endorse sekta illegality hindi kwat la dasya ikrat hole mining it should be done through law katakan ig mangikran ngamut banong kumandang yes ngom ne ko bakran hangni kalong ba ngayos kar kom kren kalong kumbaong nabar ngaman suang anong ipi kala sya ong teng ko dui kai sya iki khina ban pik atu namar kin pa sada thim sya ban pik atu kin feel katanginom sya inom ya sya kata Tingi sutu ba ka way nagi side effects jong do yong ka hi ka Pangyaban perkat hi ya ki do mo ki do kha ki badan ha ki wa ki jongi ba ka daw jo ka entity ru ka dei ba ki yap ki ki jong ki wa ki jongi mo ti mentang ni push ka scientific mining mo namar bangi ngi sung thu ba kumbi ba yong light south league license ki la de ben yo henry ka kendon ka de ba ki ba sarkar India ka bu ko long ba ka ki don kam ya ka pa do yong ka ba he ba sispa hectare ni acre sorry sispa acre ti hakaba don kum kini hak tu ki pat ba ki jongi ki rium pat ba ki jongi pori lung jain tia ki bam kot bor ban don kat kata ka jaka maki pat kin le kum nu ngas ku thu ba ka sarkar men dang ha kini kisngi lada ban ong ba ka don ka jinga kren ba ka sarkar pedeng ban penkela noi tu kendon nang ba ki we ru ki ba red bariar ki la ban don benta ha ka kam ti do yong ti namang nya kren ya chpang ka jak pol ada ki yo la tang ki he spa ban un na ni ban manage ka tu ka scientific mining te kam so ya hap kai พี่กองกำเดกุมตาหากจริงหากทีโอรีจงพี่สุทุกุมตาแต่ practically พินดักลีในบ้าวันนะเจนเทฮิลส์กะลงคุมเนี่ยกะกระเตงจงกะ mining license กะดีจงอุบริวอุตาอุบริวละบ่าอุนลุมกัดกะตากะคันโดบรอกเอาไว้สุทุแต่คันโดคันดอนกะ cooperative กินกะมุดกินดอนบุนki tryคันโดki land owners ki ban ya long conglomerate hang to bakin ya tray rengkat but ba umla hi ba untiet ka khando kat kata chispa na aspa ekar wei brio te hakane ka traditional system jongi jongka land tenure system jongi te namar hang to ka district council ru ka don benta okay te therefore nga ong ba kini ki malik ki barit ru ki ya don betalang hang to te kalawan lang hang ta haju biang ka livelihood kalawan biang haju kamut kini hi kin sa engage biang iki brio ban yo ka kambela ban chomau ne ban tong ne ban bu dukan ja kalawan hang ta kalong kumta ba ki different land owners ki don benta ka ban yo ban ong kalong ne kamlong ngamla mo nambar kata ka scientific ni dang yo sngutang hak kerteng practically ngimpat yo I kalong kumno tang bakawe ke bangila ban sngutu hang ta kadang kade kendiat ke boongi ba mo ba ban tremarwe ta unumla henre ke ke banga ong aku ban ong kalong mentang ngin kopi ya kene ka an ngin pes ka hang ne kam ya hape namar menta pinda pet ya bele ki bru ki tre rat hole mining hapo Jante Hills namar ude yong udon apa kidon kebarit don new profit sapa kidang don bahap le saus pa san spa fit temen ta open cast pan ngihap ban klong saya kendau haden ngin sa sim yo deuyong tagalong to ha kato ko por long bangi tang ban light na ka jingban jong ka high court jong ka NGT upai ba updian
Henry kelak don ke jingi keren bangi don kam ya ki small scale kan kini ki mining ki balong small scale. Menta haoi kumba ongi ba sang peleng ro kedai Henry ke don jing ma pat kan kum kata ka sis pa hektar bane trelang. Nomor menta yo kan poi ke por kan long nak kumba trail limestone kan. Babarok nginde ki jaka show company long try kan nomor pitip ka izdentia ka de ka industrial area. Ta kadon jingma ta ka to ko por badang tracing bahalang jong iba rabat rung ila ma ko ke issue la raise ka government ban pengkelaya ka SOP kan baka kene ka jing ka dangidon ya ki kine ki kenhun ru kimde ban ailat kan ya ki bro ki banabar bagi wan sim kabu kan bakin sim kebun re kumbalong menta ka ai kumbalong menta kam khang yeno long ngila ban isoy tang ko ka agreement ubar delana trajela kila ban apply ya ka mining kan ta kata ru ka de ka jingma kan kadon ketu ke SOP ya ke ba tho ba ka jaka ka di sispa ka an kadi ke jingisa ba ka MDA 1 ka isu ya ketu ke SOP an nak liang jongaru de way bala persya ba ka bad haduk mentaru ana persya kata ka de jingisa hare ke bala jala don way brio no po ajente hil uba Regina Shilla ujor dah karit persyak ya ketuka SOP. Kai ke balaja kalong por ba ka Honorable High Court ka dispose of ya ketuka red. Kai ke ba transkrip ha ketuka judgment ka ong ba ya kani ke jing ya rai ban bu sispa ya karhi ba dei ki malik doyong hi ki ba ya rai. Bot ka sorka. Hakatu ko judgment ngaru walong ngo ba rai makihi ki syong meeting arlaisin mo hapo bat ka sorkar rai makihi banle na mau beli ka we na ki daw kolong ba ka ba ban yo ya kane ka ya ka mining license ti hendrai kat kum ka tu ka SOP pat kat kum ka jing pensyai jong advocate general jong ka sorkar makhlia ya ka bala recorded ba da kut ban ong ba kamut pat ban ong ba ki badan tang sau ekaran nesan akar ka khandau kimla ban apply kila hi ban apply ti lada pipet bahaya tu go judgment kapoi ha kata ka poin la ka baong ba ubabun khandau ru la hi ban apply ban ubarit ban ubadan tang ka khandau khandiat ru ula hi ban apply ha ka badai tu SOP ngamdei banga ai ka personal opinion jongala la pipudi ha ya tu go judgment jong high court kapoi sa kata ti ngaiman ya katu ka benta ka kadon ha consideration jong government menta ya ka ban spenbet kat kum katu ka jing ya keren ha katu ka meeting ha pedeng kitu ki minor bar ka government ki tingan poi chi iba kal kalau memang just to add kan ni kan pi ong tu ka scientific mining ta si spa ikan on pi munchuan namang ladun SP po nok stone chatai pi kini ki try hi ki par nei ki ba try bahaya sudah tendri gitu di sublease ki bei beda and I'll tell you the difference kaba 2014 shwa 2014 bat benta what's the difference before 2014 I don't agree ban ong ba kita ki khasi jungi kim tre rung par kirung par ya kata te west khasi sudah barung ma nom korwat igi barung par sudah okay tengam tip da clear ya tengam da tip hama tendri what bali menta di kim barung par one thing ngala in fact ngala mention kan ni one of the way reporter ngala penmi po kokbor balai probably this is the easiest way la da jagan no mishap this is the easiest way ban penjak nomor balai ken me phim tala rai ki lai phulai ngot ki panar bayap what would have happened na thai la don ka big demonstration po clear tendri nomor balai bigi bopli ki dei mandabar na Nepal probably na Assam na West Bengal nei sum don kata ku mene philai phila kli baru beli ki NGO ki samjat kedi nem dai tapi katakan te menta this illegality ke one menta ni kelak nang sneer shushu te kata that's what I urge upon the government please legalize coal as early as possible take it up with the government namar la rapi kwa bigi brig nyo jing to gibri jungi ngamo gibri panabar you have to legalize coal illegal coal will not help anyone the government is losing royalties it's losing GST is losing everything ni so tu ba ka yo ka kot jong ka jela Hashwa bakang yu doyong bat hadin kelakta jur bamo kaplatika jong ka sorkar jong ka jela ka jong ka bama khamtam e pitip gade ke ba you start bringing illegal migrants from Bangladesh which is more dangerous
Tengok kuat ban kelipat kan ni nama pidan pide uno aiktin jong ka seng BJP bat ka sarkar BJP ka sensyar apo Delhi and kadai ka by sendrop lang bat ka NPP ru ba hak jela ka jong ni. Hatu pila jo ai kini ki jing ai jing mut ki jong pi om tang syaka sarkar jela wat syaka sarkar India ru. Ya gila la dap ai ke report no bernan. And what ka jing ni. Nothing in pat yo ai. Mana pikiran mana ba pi ong ba ka syndicate ma ka dan ka jinga trailang ha padeng ki kat tu kat ni. Mencuap la long SP Shapo West Coast Hills pi laju lap nga tharai pi laju register ki case ki bede begini. Hatu por pat. Okay. legal. Okay. Kampat ya kampat ban. Okay. Tengok mo ban kili kum ni mo la dadon kum ki case ndai. Kalau judan ni em kanu ka follow up na kiliang kapulit pada ban ang ban follow up ban poi shadu ban bud yu tau tril pi ang pin poi shadu siya ka sauce kanya kami kata ka illegal. Dat katakan takana ko mentah mengi kmil tinang ne SIT reform mentakan. Pi that will bring back the confidence of the people on the government. Yes, the government means business. Yo mentakan hadin rubanai la aklat la sai. Tu bayap tu sejab yang tu sikhi yang mentali kan don bat SIT bat sa inquiry commission tu SIT kan le la kam ku ba ong i bakar kan ketu kan ya ka investigation kan ya gitu Long fi klam di SP show ka por ba lawan ka ban deh. No. Okay. Namar ba ka por ka layan deh ngim don por show kan baginya kam banya thir lor kan ka benta. Tingi skwa ban poi bet sha ka benta ba kut jong kan ka kren ka junginya kren bet ya the way forward. Kan lat nang ni ba ngin pitik na ba kini gijing ja hapo san hapo tangsko kinum yai jana ka be ka posh ko ipat bal bangin pitik na ru ba ka sarkar kan shim kan le ting halor kan ni ka benta ban pitik na ba om tang bakan kan kta ya kamay mariang gajongi hinray bakanum shim ya ki jing im jong ki pajba jong ki brio la ki de ki pajba jong ka jala gajongi lani ki brio ki bana kuwe par ki jala ki we par ki nin sedang na fi ba hima pi ge bajia menta kumban wind up mo ban sum up ya ke mangile discuss de nga ong ifi nakaliang sarkar ngilong 100% serious ba ya kani ka kam ko bajia kuman kani kanum jia shu nang ni sakman dei namar kata kadau nakaliang chief minister pat nakaliang ka sarkar hapo ka jala jungi ngila thung ya ka inquiry commission headed by a retired chief justice nangta la aipor ya ka ngriubanhai kan submit ya ka report ba ya kidau ba kajia but ke kadau ba hakano kadur bangingin ya pensitom ya kini kibriu but ki de ki recommendations bakane ka commission kan ai khnang ba nginum yo issue kum kini ki jingjia sakman nalor kata nakaliang ka home police department kila set up ya ka SIT team ka SIT kandang le ka kam ka bandeng le ka investigation nang ta kan wat bud dien kumaong ba kharkrang ne hado ka tenrai ba nang no kami ba hangno ka kut kane ka kam khnang ba kan yarap ka SIT ka report jong ka SIT kan yarap kumju ya kan ka commission of inquiry but nginget ba hakisngi ki banwan nginum issue ya kemni ki jingjia ndrei nginum la bangin compromise ya ka livelihood jong kibrio te kumangal ong mane ya ka jingim jong kibrio ya ka jakpo jong kibrio ni hapwat ya ka alternative kata ka alternative ka de lengba ki scheme jong ka sarkar ki agriculture scheme ki fishery scheme horticulture scheme kumta ter khnang ba ki brio nang ni shakhmat kin phaino shadakawe ka kam ba kin imja ya kayeng ka sem joki kubre juba ba ngashkwa ban kitang iwe jing clear phimo kini ki alternative dei lingba kini ki agricultural schemes ki tourism schemes and all of that hatu kala don ne gunu ka judge study la ni ka review ka baka sarkar ka le ban wat ban tikna ba ka nungut na padang kini ki longyeng ki bashania how do yong menchwa menta ki la le dak ki kam hoi kadon ka study kadang don le se menta ngamla bangal IFI ndre ngala dep wat jingtip na ka department concern sha bangal wan hang ni baki nakaliang ka basin development bat nakaliang ka district administration kidon bon ki scheme ka bi ki kilaya yu de menta kidang stang ba kin ai akum kata ka awareness program ya kini ki bri ki balong directly connected with the rat hole mining khnang ba kini ki bri kin yo ya ka rehab scheme
Kalong kum rehabilitation tengin ai no iki scheme iki khnang ba kini kin imja no dakini ki ja scheme jongi. Okey, boleh. Mbak Bat sekian. Kami buat kini aku banyak keren kumbene ka opening statement ngong ba kini kini kata ikan livelihood, kata ikan environment, kata ikan safety jong ki workers room. But habangi keren ye kini kabang akwa ban keren pin kut kolong ba. Ya kini ka kumba iba mo iba la keren ba kini ka scientific mining hadu kanu kolong applicable aja kata kan dek ba ka feasibility juga nomor ba ka different geological context sang tiga don tiga ke ba ina kalian ku ba ka ya keren ni gani kolong ba ni na kalian juga VPP hi ni kwa aga jing shisha ngin ya le gani ba ya ka rat hole mining they ban regularized but regulated. Kamdei ban apa bancu penlong illegal ya ka. But yang ni lada pi regulate ya ka, regularized but regulate kani kanom ketak than ni environment kanom ketak than ni safety jongki workers. Te kata kadai ka ba ni pe nang ni sakmat ya ka mining hang tiha chantil samar ladang ni susah ni atang kita cool mining. Kajing ma kalong bami yo bama kalong ba yo mi kikul shark bandang ni sakmat kiwan bam itu kiberia kita kada jing keren jing song ujung Okey. Mbak kan? Ya, tim ngacung hat sen ngai kan ka. Kerana kau movie Blood Diamond, Blood Diamond. Nanti ngai lu tu Blood Diamond. How they put Sierra Leone. It's a true story in fact. Tu long time open me kau ka caption blood coal. You know, abang itu blood coal, it really touched me kan. Menong ba, yo aku ikas ni don ba one produce in direct we movie alor gini kan. That's illegal coal mining. Before that happens, I think so. It'll be a very negative namataka state kejongi. I urge upon the government. I mean, like steps have been taken. Steps government kalale kata no doubt. Things you urge by the government to ensure ba kum kini kim ni jashu namar kum tak ngim kat sakat nu ngut kim bat yap ngin nang ya to nai ya keren ta gidi jat dan riujungi ni kim dai doesn't matter kam kajing imbriu to we urge upon the government be serious and take necessary action kan lor kini Mbak apa ngatrai kani ke issue ka don kam ki approach different approach ka long term approach ya ka ba I do feel it has been too long. In my opinion, he ngayu iba KMMDRA kam nomlong feasible yang ni, completely. Ke government kibobon ki legislative assembly ki pass resolution ban exam no ni. Habong exam ya KMMDRA doesn't mean bang ngimdei shu bandan omdei bandan regulation. Ngidei bandan ka regulation ke ban suit ya ka fotografi ke jongi. Ya ka jinglong ke jingman jongi. Agree with the ba serbat scam. Ba kadi bandan kata sistem ke ba ladang ngihap ban retain makna ya karat hul kadi belong after study hadin ke after study kadi belong regulated ban the best thing ya ke bangila ban le emta kalong lada kawan lang ba state regulation I urge ya ka BJP ru ke badanang ni ba sobab agree no ya ka resolution ya ka balapas da artli ke legislative assembly kawai kadi hapor balong CM mukul ka another kadi hapor balong CM korat sama lejin dangila banle M2 then we could put our thought together kumno ban regulate ye kini khnang bai kini kinom jia kata kadi ka ba nikong ka ba ar ka ba ngidon kam kolong ba nginom la ban depensa ha ka mining kata ati kadi jing sisa yang menta kadi ka source of revenue yang kadi ka source of livelihood ye kibru hari ngide ban tip ha ka wei ngin salut an salut aga we sngi pinong doyong ni piong gading ni urungan ni mau siap an salut ni tik ai ke bangi don kam kolong bangi dei hi ban intervene ba ki bru ki ban shift no shaki we ki jat kam dei e kansan very slowly and gradually ya ka ba nginom depend tan ha ka mining ban depend ka state ka ba depend palat ha ka mining kan bu ya ladi ha ka jing ma bat ka ba khadu do ka ba ngidon kam kolong khanang ba kum kini ki genom jia sho nang ni sakaman kanam jia show ka jing ya bru kadai bo ong ba manubum sosan ai ki bru ki bayap la da dei
para kasile tim kadai bong pi kalala ban mi ejing kiru akan di kapor ti henry katu ke SOP ko mga ong arajar par SOP ka ba involve hadu grassroots up to the district level, up to the state level. Kumno bangin wanra hadu kata sistem bandon udrun, hadu bandon special code, special prosecution. But kajing involve like headman ki NGO, I think ladang implement yang tu ke SOP in letter and spirit. Ngat try kan lada kamla makana banrat dan kong 4% hari kan la ban weng ye sibun ba ki jingjia ki basongsi. Kada jupon ba sambormi. Ta kendiat mah kang pwede bat kane kumban supungkut na ang ni sepo jantia karat hol mining kala de ka we ka jing praktis ka bala aslam ba ta ki accident ki shajja mah andre ka ek ba je thang skopat ka long ka ba compare ka kam he andre ngila ban ong bole ka jian mar ba kam don kata kala jing ya dal ne kam long kata kam long scientific mah nakta ka daw ka jian andre kum kini ki accident nginum la ban awaj wala da ki long scientific ru ka accident kan jabet Henry mentang in pek kejingja accident haki surak ru kabun. Tangin ong banginum syong kali ru nama accident pelat kata kam lak ban long. Gidan kam ya ki ain. Ta ke ai ke bangi ngakwa ban pungkut hang ne pungwe no nong syong snong na kata ka thain ma ka ba bun nu dewyang. Ngakwa baka sarkar haoj ngis ngokumen baka sarkar kalawan ra ya kato ka ki lai sautli ki scientific mining. Henry ngis ngeusi pat bahadu mentah kimpat rekam. Tangi kwa baka sarkar kan pentrekam ya kini ki baladon lupa. Kenang bakan wanra ka jing mentoy yo pait ba ta ka baar ngidon kam ro yakine ki mining ki balong small scale barke ke bakong santam ke bangakwa ban ai jingmut hang ne ka long kham tam habadon ki nong ilam jong ki parti beper ma bahaba ka sarkar ka sna ya kido kino ki an kham tam ka beide bar kiti mau kiti siap kiti doyong nungkong hi ngide ban study ya ka jinglong jong ka jaka nginum la ban shuya sna ya kita ki an da ka jingi mudur ma Namar mentang ini nujor ke jing ti doyang nak kawe ke state syakawe ke state ka per. Tangi kwa hakini kisngi ki banwan baka sarkar kan le ka ground survey ba kumno kar kom ti doyang ka yai. Ba ka de ban sna kita ki anya kata kar kom ka ban yadaru ya ka mariang ka ban ai jing yadaru ya ki nong tre bat ka ban long ka jing mentoyo pa ba kan ban susna ki an ki bam yahap kalong ngatharai kat kut ya kata ka jing tre be an namar mentalang gidon makana ya ka an da kata ka an kam yahap tolong paj ba hi unjit be jaka ba long be ai namar mentadangi tre da ka ai ru kam ya ta kata he ne kaliang ka jonga de shibon ba yes Last one. yes ba Te kumbang ala yo so na ki parlok mo matat kila ya ai ki concluding remarks jungki. Te ngaru ngaso ya hap ya kata baong bang idon kam bangin wanra ya kani ka regularization jong kani ka rat hole mining mo. Te halor kani lada phi layo snow ya ka jingkren jong o chief minister menin hapo floor of the house por uai ka so moto statement halor kani ka jingjia hapo thangsko mensisi sorry ulakren ka basai ba ya kani ka kam ba ka dei hi ka ba imja ya upai ba jongi ngin persyangkat bala ban buddin bat ka sarkar India ban wanra ya ka regularization jong kani ka rat hole mining tenginget ba da ka jing buddin jong chief minister kumjo bangidon bat ka BJP ha po Delhi te na kaliang ba kharkrang ro ila ong kumjo nganget ba kan sawan ka singi ka ba ngila bangin regularize ka pagkabaar ba ong iba halor ka to ba ka sarkar ka di ban pentri kamno ya kini ki scientific mining te nakaliang ka sarkar ngila dep ai ka kamram jong sarkar ka deban ai ka license habala ai ka license ka syong ha to utrai license ba sedang ban pentre rengi sutu ba kumba ong ga open cast kalong very costly ka barem ba ki machine ki JCB ki bon jai ki machine ki hapthiet let's say ka simpor ki bakin penkre reban ong ba ka sarkar ka deban pentre kamno te ngatharai kamde ka kamram jong sarkar ban pentre ka kamram jong sarkar ka di ban ai ka license ti ta itamun em kumba suban rap ma khande da ka jingkran jong iba sang pelang jaj bi ila penmi ka ta namar wat ka sarkar o kampat pendeblut ya ki humbok ki jong ka kata pinum la ban len namar nang sudep tang ki public hearing tang ka to ka sarangkham ka bala dep so ka we 4 dep dang don ki prosedur ki bam 4 dep ni sutu ya ka bala yo ki di ban pentre kamno nang ka sarkar ka de ban pendeblut ya ki prosedur kedai kita tingi layo snow ya gitu ki jing ai jing mut
yaki jingkren ki closing remark jong ki panelist ki jongi hakaba iba Shangpliang iba Himalaya Shangpliang iba mikmat Benino aikti jong National People's Party ila ong ba ka sorka ka donya ka jingkit kli ka sorkar ka long serious ban le ai halor ka ni ka benta ba ila pentip ru ba ila benaru ba ka ladap bantau ya ka special investigation team da ka home department ba kumjoru ka sorkar ka le bantau ka inquiry commission ka ban tokit halor tu jingja po thangsko bat kumjoru banwanra ya kita kilat kelenti kumno bante lakam ya ka jingjalai ka jingti be anyu ru yong ha ka jala ka jongi ha ka baila keren ru halor ka jinglong jerbat kani ka kam ka namal ba kaya day kay kta ya ka pliang ja jo ki pa babun hang tay hapo ri lum jain tia the shu iba bat scam ila kren halor ka jing ka jingmut lani ka jingthmu jong ka seng VPP ban push lani ban yele ban wanra ya kata ka ban regularize ban regulate ya ka rat hole mining ban penting kena ba kanumdon ka jingkta ya ka mariang kanumdon ka jingkta ya ka jing em jo ki pa bat kumjuru ba kanumdon ka jingkta ya ka kam ka jam ya ka jing kamai je ko jong ki pa ti nang taru iba kharkrang ila kren halor ka jinglong kongsan ban pentrikam no wot ya kini ki kendon ani ki jing ai jing mut ki ba pher ki ban pinbha la ni ban la pentrikam hok ki kam ki jam baro ban pentikna ba jing TBI yu do yong kanum poi shudo uput ba ka jela ka jongi hakawe ka por hakawe ka sni kan kala long kum ka we ni ki film ka ban kta ya ka image jong ka jela ka jongi nang ta shu iba Robert ila banjur halor ka jingdon kam banwanra ila kila iba pher nama ila kren halor ka jingdon kam jong ki approaches mo ki different approaches ban yale ban yetre halor ka ni kaman but ila kren ru halor ka jingdon kam ba ya ki an banwanra ki an ki ba ya ha bat ka jinglong jingman jong ka jala ka jongi bat kumju ila kren halor kumno bo pai ba udon kam ban sno tho pat ban shift no na ka mining na ka jingti ya ki mar po khndo shki we pat ki jat kam ban pintikna ba kanumdon kanu ka jinglut jong ki mar po khndo bat kumju bo kanumdon kanu ka jingta ya ka mai mariang nang ta iba sambormi ila kren halor ka jingdon kam banwanra daki small scale scientific mining maba bat kumjuru ila kerpa de ka sarkar ba kanda shwa ba kanwanra ya kanu ka an ba kadan kam khamtam ka be day ba ka jingti ya ki mar pa khundau la udai udau yong lani emotion ba kadan kam ban study ban survey bhai ka jaka namal ila ong ba ka jinglong jingman jong ka jaka jong khundau ka phen na koi ka jaka shkoi pat ha ka jala ka jongi te pat ba ngas ngangej ba philayo sngo ya kitu ki jingkran ya ki jing ai jing mot jong ki panelist ki jongi bat ni sung thu ru bang tip ikwa ru ban ong ni ba ka ni ka rinsan ya ther mata si kam dei tang halor jong do yong henre ka dei ru halor ka jingkit khle bat ka jing pentri kam hok ya ka bor ti bat nginget ru ba kini ki jing ai jing mot kila ban sei so ka be sngi mo bat kum ju ru ba nang ni shakmat hi nginum yo issue kum kini ki jing ja kum hapo thang school ani hapo sana gi snam ki blalai ba ngin shudu noi ki min simbriu henre ngin khmi lenti ba sarkar kan tre kam hok bat kum jo ru om tang sarkar henre baro lang kum jo ngin snokti ban pentik na ba kan don chi sha kata ka balance ani kata ka jing long bar ka jo ha ka be dei ba ka jing yo ka jong ka jala ba kum jo ru ka jing ya dai ka mai mariang ba ka jing ya da ya kata ka hok kamai ki jong ki pai ba ki jongi ti sashi sin ka kwa ban ai khuble ki guest ki jongi ta iba Shangpliang iba bat scam iba kharkrang iba Robert ba iba sambormi ya ka jing long lak loi ka jong pi ban ya tai har ban ya merjing mot halor kan ka benta khuble shibun ba ki porlo ki jongi la da pidon ki no ki jing snow pila ban snow comment section ho te tang ki tu ngi la poi sha bakut jong kani ka rinsan ki ther ka jongi khuble shibun